Khubor ka Batesi TV. Lawanda Shapi da ka Orange Nissan Looms Hopo near Fire Brigade Shillong. Nagadao jong ka jing jor sabapalat jong uslap hakini kisngi haka khat saw tarik ubnai nailar arajar arpuai ka surok ka bapnya so na ka snong mausen ram shadu ka snong balat kaladkut na ka jing tua kensan jong ka khndo haka snong nong thmai haka por menstep ka jing tua ka ni ka surok kalabo jing e ki pai ba nong shong snong kata nandu ka snong penden so saw sharum bat ki snong ki bala sakta na ka ni ka nagani ka jing tukut jong kani ka surok kalalong da kispa atali kishnong kani ka surok ka dairu ka bapanya so ya kishnong ki badan markhab bat ka khaput jong ka ri Bangladesh ki badang ha bapo ka Mausen Ram constituency bat kumjuru jong ka Ranikor constituency kumbakalong menta ban penpoi ki marbam shikini kishnong ki basharum jong ka surok lahaban nya lingba na mau kerwan ban poi Ranikor